Banyo ia gidong isim benta ki batebit bat ki babit ban lej yakop sya ka lempung ilekai bahe hapo ka jela ya ka balatip kum ka Meghalaya Games. Kinong ilam jong ka Riphoi District Sports Association menta ka sngi kila penlong saya ka jingjit ya kinong ilekai athletes ban pha sya ka lempung Meghalaya Games ka ban salong hau banai kelalangkot jong snam banwan. Menta ka sngi da ki sispa angut tam ki samla kanthai bat sinrang kilawan ban yapoi ha ka jingi sim benta ha ka trial and selection lani ka jinghikai bat ha ka jukapor ka jingjit ye ki samla ban pha sya ka lempung ha ka baya ka ni ka trial and selection on penlong ha ki ar sngi kata menta ka sngi bat lasai hamadan he jong raj marngar la ban kedau ba kum ka jingai mensim ye ki ni ki samla bat kum juru ye ki nong ilam jong ka RBDSA u president jong ka KSU North Khasils District Unit usamla federal kharkamni ula letpoi ban sakhi ye ke jinghikai bat ka jingjit ye ki nong ilekai na ka district sya ka Meghalaya Games. U Presiden gar BDSA upa RB Syarap Pulong bag association kan lej bani simbenta hagi South League jat jingi lekai sya ka Meghalaya Games ki bakan thop ya ka swimming, archery, athletes bat ka football. Bat kermen ba baro kini ki jat jingi lekai ki bagi samla naganik district kin lej bani simbenta kin wan phai rengkat bat ka jingwan ra ya ka nam jong ka district. U Presiden jong ka KSU na North Khasils District Unit usamla federal kharkamni ulong bag jingdon jong ki nong dawa ban bu da ki rehabilitation center na ka benta ki bala kerni ha ka jingdi drugs ka long ka badai e Henry ka longpat ka badang kham ha khamat e ban pe kerpang ye kini ki samla ki ba angnot ban poi syakmat saprang ha ki jingi lekai da ka ba ka sarkar ka don kam ban te ye ki jekai lekai na ka benta ki samla ka ba ondon ki jeka ka ba ki samla ki la ban phya ye ka por jong ki la ki ni lekai ha ka por man step ni ka por stengsngi la ni ha ka por janmet bat hangta on la bani iya ke jingbit jingbiang jong ki samla ki badang ki dan san. Ni angnut ban yu ino ya ka atletik ka ba labiang ka kumujuk bamta ka manlong hapo nongpo ama kendu ya u menteri beripet ya ka jilakai kamilakai nadu ki badem hadu ki bamta ngasyekran bi ya kata ba ki khun samla jungi ki ron kam yang nega caka ka bakin kelan met larang ipet ka kum kapor menta labun ka jindawa ban bu kita ki rehab namenta kita ki adik
how drugs renga ngaso bang ngidon kam ya kacakal akai ke bapaka ke baki kena kin wal akai naduk ka step aduk ka janmet naduk ka jiksedang jong benai haduk bukut jong benai rara kalong sisya kumta ngatrai kane ka jingdon jong kilailak kan saduna suki posuki kata de ka wei ka banga angnut ban ngasuk thu ba lada kapor ka jungi habang yang kum kita kinong elam la dengim long fit ha ka jumut jung perkhat ki jungi langim long fit ha ka physical jungi ngam thrai bangin yo i kalawai ke bapnai pat ke bakim long kumno re ke banuksa pat kalong menta kine mapi ki kenthe basirang i bayang hangne pedi ki nuksa jong ka kun samla ki masau wan pat lane ki masau but pat yapi ki bakin suktu ya ka jingmut jong kamet ke banungkam ya kata ka jila kai ke banlait na borok ki jiksniu kadang so ngadap dan cikmen habang ayo jing tip tang menen ban dia don mentalang pat pi lada kadai ke wi program ngatrai nganam pelait por kenang khamtam men step andre habong ya kane ka jila kai sports ke badai ki athletics lade ki dei ki wi ki swimming lade ki dei ki cricket ngani le ban pelait por kenang namar bangatip ya ka jiet lenti jonga mentala arpos nem ye kanu kata ka jing step jong kini ki jiksniu ki bondrung hapo jong kadong kriboy ka jungi pat khamtam akasi hibarok oi kadang so ba pila pidi lupa kita ki icon namta kadong riboy ka chungi namar lamba jong pi pen multiply ma pi ya jilakai ma pi pen multiply ya ka jingi kai ya ki we ki kun samla ki jungi pat ki ban sabut na pi nakaliang jong ka Riboy District Sport Association idan mata kasngi hangne hapo jong kamadan hangne mangar re kasngi ka ba kut ka bangia long ya ka trial com selection na kebenta kini kena athletes jongka RBDSA kiban lake ban simbenta hakane ka 6 Meghalaya Games ban long Hawaii jer bat ngi la pendap ru apo jong kini ki sngi baladap ya ka swimming hang teh po trail fun park hang teh po umtro hang teh ngilayo ya ki swimmer kinong jingi ki babun hi ki samla chanrang kan teh layawan bat mata ka snem ka sini menengkong ka ba nakaliang jongka Riboy District Sport Association ni simbenta haka jingi dei bat ka swimming ru te haka jingi dei bat ka archery ru ngi menta kasnem nakaliang jongka RBDSA ngi simbenta bat ka practice ya kene ka kam ngi senang penlong hapo ini sini bat kum juru ngi la pendap ya kene ka trial kom selection ya ka football nak menta ki kentai bat senrang hapo madan nong jiri te hapreng jong gini kijing penkre ngidon sisa kijing ki babun mangi kendo kamtam kijing penkre ki madan ki babiang ngimdon nang ta ki tiar ban pen don kam hakini ki jingi simenta jong ki ngimdon te kini ki long ki dau ki ba ka RBDSA ka don haklenti ke ba ngihap man perkat kumno ban penbiang ya kini ki jingdon kam kini ki disiplin ka football ka archery ka nangta kani ka swimming bat kani ka athletic kita gede ki disiplin ki ba mengi ka RBDSA ngisim ta kasnam ban ngi kwilenti ba ngin sa la ban bat biang ya ka ju position ko mangibat hak di kisnam ka lalai ka RBDSA hak jisha ngila persiang lagi snam ki makaman suaru inrei ni don sibun ki jing ha ka jing peniat ya kini ki disiplin baper te inrei mentah po ini ki kindat snam rengkat da ka jing ai ki jing trelang jong kini ki dekat ki badon hapo jongka ni sotana sibun menyatu ba ka RBDSA kamde ki jing la jong wei breu inrei ki jing la lang jong ibaro nginam la ban peniat ya ki kam klem ki jing trelang nakaliang jing dekat Diban peniai ya gini ki jingla ka na do football ka archery ke swimming nang tabat ka atletik kam de ka kam ka ba rit ke kam ko kraw idon kam ya ka bor ka sor bat kam tam le ha ka jinglu jing step do ha ka jingi de bat kane ka trial and com selection ka mangilong man ta sni kini man ta kin le arsni bat hadin jong kini kandon pedesa ka practice ya kini ka athletes na kini kibuan man takas ni hang kila jan pol kumba chispa ngot ieng te na kini ngin yo man pha tang khat tang kumba lai phongon khatsan na kaliang jong ki kenthei khatsan na kaliang jong sinrang de kibabun na kila sem takas ni bapli kinom yo man lei na mar ngin pej ru ya kibabit tam ngin pha saka Meghalaya Games
ka football kumju kiwe kini ki disiplin kumju bat ha ka bakhadu ngiladon kar komperkan ba namar ba kari boy district sport association kari ka kimi jong kini ki disiplin baro te ngin sa khot ya ka jingalang ya kini ki disiplin baro bedan hapo jong ka district namar bang imi sya ka Meghalaya Games ka ki itu ya ka district level ding menta ngin haban lum ya kene ji kendu apa deng jong ki disiplin baper ndai tangki benik badon hapo jong ka RBDSA deng mut bandai kendu ya UDSO bat kumjuru ya deputy commissioner mengini ya so jembut bat ki bakin khot kawe ke jingalang ha ka bagi disiplin baro kini don lang ha swab ngin election menta sya ka Meghalaya Games Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai